Ki nong tri sarkar na du hinin kesni bat menta kesni kilami na nongpo kabadai ke district headquarters jong ke ribhoi ringkat kitum kitam ban let shiki polling station bapher ban pinbit pinbiang na ka binta ke jingthap vote sha ka KHDC kaban long la shai ka arphoi tarik na kaliang ki bor Sinchar district kila pinbit pinbiang bha ban pinyaj bet ya ka jingthap vote ha ki polling station bapher jong ki santali ki constituency ribhoi district ringkat kibor pahara knang ba jingtha vote kan long ka bayaj bet klam kanu ka jingsha pinthun kakong balakintiu rani additional deputy commissioner ka ribhoi district kalapintip bakidon hadu laispa laiphui tili polling station ribhoi district bat kinong trai sarkar nadu hnin kasngi kilami ban posh ki polling station bala bin shed haki bat wat hapdeng ka jingpin kre kakong balakintiu kalapintip bru bakidon hadu khat sau tili ki polling station Kibadan jingma bat khan riu tali kiba amda shngan bat kum ka bor Sinchar district kila pin biang kum balai company ki pulet pahara ba ka jingtha vote la shai kasngi kan long ka bayai be Ribhoi district gidon khat south tali ki critical polling station but khan riu tali ki vulnerable polling station ka jingpun kre na ka banta kini ki critical vulnerable polling station ka long kum ni kumangala itu managani ba ngila ki police personnel kila adon lupa kumba 3 companies apo Ribhoi district kiba deploy hakeleng saudang jengki polling station kana bakin pet ya kasuk kasan ya ka jing niat bet jangka voting haka arphui terek beri shai ka jingpun kre na kaliang jengki police bat ki zone apart from zonal magistrate kalong bahaki critical but ki vulnerable PS ni bu iki security khambon hang tu gidan sangut ki armed personnel but UAE unarmed haki normal PS pede gidan UAE police personnel but haki female PS gidan ki kintai sudah but de ngi bu de ki women armed ki women constable dikini gidi gicipun kre nak menta ki vulnerable but ki critical polling station but haduk menta ka skin haduk mene prabajiman step ki way ki P-2 or P-1 polling station kila let haduk mene step ka astang move menta by 2 PM menta ka ski by RBJ kila let lot barokan but bangidon ku mandri tliru ki P-2 polling station ki bala move menen kita kidon syajirang baca mau hati but banaduk menen ha por sansteng kini barokan kila poish ki polling station ya duk mentahi ka movement jeng ki polling personnel kalong smooth but ba ngimpat dan kenu ba ngiok jeng tep ba kalon ka kenu ke jengwet kalentian but rengkat but kini ki polling station kemudian se border ru I deputy commissioner jengi ila dep tho but ikran but ki bor sarkar jeng ki district ki ba khapot Assam but Meghalaya ba kin shimkhia ba kijingwan jeng ki polling parties ke jengi kinam dan ke jeng punthot halenti but baki la ban yo kumjo ban peniat di election haka sukasan dan haka kom ke badai tikani gidi gidi pun kre nak mentak ki polling station